Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya kakali Datsun Ready Go batamai kabas bat bidor. Ka sorkar jila kala phato kit mardor hadin ba kalami ke jingkeno bagi pulet ke jila Meghalaya kila dan kiti haba krong pisa be an hasurok ba umintri katnat kampo yeng ke jila uba la kemen rembui hawe kran bikila pathai ko bor la yatho ba watla umpat shem la yo priang ya keno ka ujor henry ula ong ba katnat pulet kan sapelong ke jing token hatu kani ke jingkeno kalong ni em ke basisha mentaki kijing parep kila bandon in what motive hakano kado ya kata ngam la batte marba kuma ang wifi menne kibon kibreu kiba lada mdon pulit hasurok ru kumno ban check ya illegalities lada don ro keno mar don la ka jong jumot we bru don ba don kam don ban check illegally ban le ban wan don bru bom kwa ha hakano kado ya kata ngi hapen pe ngampat yo ihiru ya kata ka allegation jangki PR mata ekta dengan sa verify ya ki badai banle handre ka ka motif ka jing thu jangki ba airu ya kata ngamla bantip namar ba kumba filatip ba menshwa ru kiladon kicing harep taharin kaneru menta kilami khubor ba kilayat ki kaitu kumto kumne tapi nak yang ke polis pat ban ya daya kata ngila persang ban bu ya ki checkpoint ha te yo don ki breu ki ba kim kwa ban don ki tu checkpoint ro khna ba kin yo ban le ke ba ki mut ro ya kata ngamla ban tip te tin tak daw kolong ba ngangam pat yo i ya kata ka khobor ka ba kumno kita ki video henry kuma omne kino ki jing harep ngide happy ban pek ban study nang ba ka role jong ki police ka role jong sarkar ka ban pek ba kijing jong ki breu kham tam kijing pharep kim li ban don ke